Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hapalat kasiteng sngi jong kalai tarik unailar alja arpunrio kumbaha kapor khat 8 baje khat 1 minute kala jag jing sha Kawang Petrol bomb ka office strike kam jong Meghalaya State Pollution Control Board Lumpyngngad kat kum kitolong khubor la ong baladan arngut kibre ki bawan na ka scooty ki blaka dur khmat bha ki blawan cha khmat ka office kila penyang ye ka scooty kham haneng bat yai da ka kejat ban Kawang Petrol bomb ya ka benta jing khang yet ki bor Pulit bat kum jo na ka crime scene unit kila wan poi sha ka te ka jaka bat penlong ka jing toket bat ka jing yet benya la ong ba ki Pulit ki rang yet benya na ki kor CCTV ban lap dia ni ke badan kti Shua la suba ba ka jing sha Kawang Petrol bomb kala ban ye snow ba ka jing sngo per sha e ka board na ka jing penlong e ka public hearing ban yo klong motion ka Shri Cement Limited men ha ka lifeway trek unai tung arhaja arpun rio Halum Serman East Giant Hills District. Art yang ni, bujuk kamera, bujuk lagi baik. Kamera, bujuk. Teman ni hakapor khar sepawa ai ngadang mi nang ni na office ban lai attend meeting sepo inspection sepo barnihan. Andang layak nang ni mi nang ni da police station room kumto ya si san sepawa ngayak phone office ba dang jingjia ka basusi ba kitan ki riurnar ka bami thu dur kirawan Kawang Petrol bam ni artali kumba pili ko bay tu ko beli te room hadin nang tu ngawan phai na sini on wan phai sini kita ni ki briu ki bayi i markhamat ki ta ki briu handai klem da poi berkhat tingi don ni CCTV jongi hang ni ru ki bapan i ngi yo ban ring ar ko ki briu handai ki la tap dur khabat mla su bani thu tolong nang taka daw tingi rum la ban i thu ki handai ben ni iman hakapor bangami ki la dan lupa sini handai briu budan jing trais ni pentip sai lalu lekan munda bhi ka kabu ko lang ba ula dan hidu thais new tinggal lodge complain ya paling khra police station makir kelewan ko ba bhi ni forensic team gila dan hang ni ta kajing to kita ngai khmat ngam la ban ngai kakun CCTV footage ki hatu ki beri ki wan dage kakun gi sources bengi anang ni ki ong kita ki beru ki wan ki art lagi skuti armut hangawai ka skuti hendai ki barung sini kat kumala bat capture na po CCTV jongi kita armut nang ne gerung ki be chetai hang te kan dong ki bat bam dan beru ki yo thang na so andai ka dep thang kan dong ki sa berat sini ke man tu dai ga jing penlong ya ka public ring jong ka Shri Cement men ha kani hang te apo lom Salman ngamla ban dong dikena hadu kata-kata nama ka jing tokit kadang ya sekaman tende sem dem tim nama ngim ju dan dapat ki beru te yo kadang ka nek sengam tim ki kata ngam ban au don mabansao dan mansao dan bawa ai ngoi belai hendrai kateh jika basung jongi be senior scientific assistant te la jan ngadang ni dan jing dulori ai kot kisla ni tiar kita dan na ngatam don kia long kia save barakoi tolong ta bak hadu kolong baleng dia target ika office jongi ba peliu ba loi bom tani ai ki dan ki tim ki belaj sai la radai kata kata ai ki dan ki police ki dan ki DC of bapanjai bancu target ika soft target kalau ngai ai ka bamla man penkesan kan Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya